Hak jing ka Euro R1000 Pyrkhat round of 16 happening ka Switzerland Persia ka Italy kabre ka ladu jong ka Euro Championship house name R1000 Pyrkhat. Haba Phai shagre ka jing ka Switzerland ka layo ban penkhi jar nengkong tang ha ka minute ka ba live nyaw lengbo rimo. Badai lema ka shigul ki rangi ka Italy ki Khlem la ban sikuliang hadu bukut ka kela step. Haba Phai pat ka kelamit tang maris dang ka kelamit kata haki arp new second ka Switzerland kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar ha ka ni jingle kai leng ba Ruben Wergas bat ka ni ka deru ka gol ka ba wan ba ar ha ka jingle tap kloi ha ka kelamit badai lo bagi ni ki ar gol ka Italy ka Khlem la ban sikuliang hadu bukut ka jingle kai ha ka ba ka Switzerland kala khori ka nam job da ar la not bat ban kut ya ka jingle lenti jong ka Italy ha ka Euro Championship mentau snam. Hagway par ka jingle kai hapre ka Germany Persia ka Denmark. Haba Phai shagre ka jingle kai ha ka kela step ka jingle kai ka long maria khaj ha ka baro art legi kenhun kia khaj Khlem la bat khi jar. Henry ha ka kela mit kata ha ka minute ka ba san theu ka Denmark la yo ban tap ya gol ka baning kong. Henry referee Khlem khen ya ka gol namar ka ka offside. Badai ha ka minute ka ba san theu lai ka Germany ka yo ya ka penalty. Bad ya ka penalty la kan jat do hawet. Badha ka menit ka ban riu pheu phra ka Germany ka liyo ban thep biang ya ka gol ka ba ar lengbau musiala badai la bagi ni ar gol ka Germany ka la ban pelim ya ka Denmark ka ar la not haga ni jingle kai padi Rung sha ka quarter final ki jingle kai Euro R1000 Pyrkhat quarter final shibet kilom ka jingle kai ka baningkong hapreng ka England Persia ka Slovakia ha ka por khandai shiteng PM bad ka jingle kai ka ba ar kalong hapreng ka Spain Persia ka Georgia ha ka por khat ar shiteng AM